ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ki Nonghikai School SSA ki badan po Kshatri jong ka Meghalaya SSA School Association kila rai ban yaj bet shakmat na kabenta ban penlong ni ki jing khi ka ba arsngi kata ha ka khat waiterik bat ha ka khat artrik ubnai risau arjar arpuwei kum shibenta ban penbor ye ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance bakan penurlong ye ki mat jingdawa ki bakaseng kala da pensngau na kapor shakapor Yagane ka jingpen bana la pentip da Vice President jong ka MSSA SA uba jileu jingmut lingkoi hau kerwo bala pha shikilat pathai khubor hadin baka jing aipor jong ka seng ye ka sarkar kala kutno ha ka laipoterik ubnai nailor arhajar arpuwei Kumban sukdo hangni baki mat jingdawa ki baka MSSA SA kala pha shaka sarkar ki long ha ka bayadei bat ka rukom penbej ya ka jing seu tulop ka jing penkeu ya ka tulop jong ki khat 8000 sanspa sa wengut ki Nonghikai School SSA ki badan ha ka jilla Meghalaya ka jingdawa man penken ria ano ya ki khat 8000 sanspa sa wengut ki Nonghikai ne ka State Implementation Society sha ka tanat pule puthi jong ka sarkar jilla kum ki regular teachers kat kum ki kendon jong ka RTE Act 2000 khandai bat ka SSA RTE norms bat ban pelaj no ya ka tulop ka badang sa jong ubna jilleu naitung nailar bat nailur ka badang sa teng hadu menta na kalian na jongi kum kinong yalam ki badon apo ka Meghalaya SSA School Association Central Budi lengba ni ka video paling bakan iga kerwo mipa hakmat jongpi kum ki prana ka SSA kum kecing pentip bat kecing pensai ba kum bangina ikut hamadan malki haka kharsautorik September ajar puai baladaja ka sarkar kam jubak lani kam respon yakini kecing dawa ki jongi ki banglu bupor laifotorik September arajar arpuai dan rekum balong haduk menta na kalian menjungi kum ka association impat yo ye kino ki jing respon na kalian jung sarkar te kumta kum ngikut hamdan malki ba ha kharwai bar atrik Oktober ngindon gaji ki ka asni kata kamas casualif tinggal kwa ban batai mat jumpi kum ki pramaikai bahkan ke dia ki kan ya baik syahmat kumtanga tentu ya pi ki pramika SSA ki berana po ka jalan kriya berkuai tu menyas nok tilam hakan ka singi kum gajing persya ya gajing lek menti ka sarkar MDA hoj sin perkhat ngi sngo do nong kum ki Nonghikai habang isim syuti na school henry ka kwa ban kran ka basyai habai dai bukan kerja ki kerja ke asni ka sarkar MDA kan kit kli hi khamtam nak kalian katnat pule puthi kan ba kli halor ka jing du nong habai dai bukan ka si ka ba nak kalian ga jungi ngishim man penlong ke kerja ki ke asni lenter ka karwai ber tarik Oktober kebangi larai hida barok kina ka SSA kibran po kari pada kejelah Meghalaya berkuai. Decision na tentu ya pi kum ki pranikai SSA kenthe bat sinram. Tung ini snok tilang. Bat nyi kum ka sen, bat nyi kum ka association khnang ba kini ki jing dawa ki jungi kinlong ki bajob bat ki basiso. Bat kwa ro ban kren ka basyai ba kat bum pat yo ya ki jing dawa ki jungi. Kini ki mat jing dawa ki jungi ki bangilabu syahmat na kalian jung ku gasen minum syang thai